Sngewlem pyndem ki paidbah nongshong shnong jong ka ri Portugal mar i wan poi ka met ïap jong u striker ba pawnam jong ka, uta u Diogo Jota, ha katei ka jaka hapoh ka ri Portugal. Ki paidbah ngeit lyngnget phi lah ban sakhi da kane ka video ruh ba ha shi lynter ïa katei ka surok bad ka mon bad ka diang, ki paidbah ki la ïa dem khohsiew shiliang kum shi bynta ban pyni burom ïa ka jingwan poi jong ka met ïap jong u Diogo Jota ha katei ka jaka. U Diogo Jota u dei u striker uba khraw nam jong ka ri Portugal bad kumjuh jong ka Liverpool. Hynrei mynta pat shu bna kynsan kynsan ba ma u u la khlad noh nangne napoh pyrthei. Ka pyrthei ka la kyndit hi thret. Ha kaba wat u Ronaldo ruh, u khlur ïalehkai jong kane ka pyrthei, u la ong ba tang ha ki bnai kiba la dep u dang shu dep ïathoh, hynrei kumno mynta mynta u la da khlad noh hi. U Ronaldo u la pyni ïa ka jingsngewdiaw halor kane ka jingjia. Ka pyrthei hi baroh kawei ruh ka la kyndit hi thret halor ka jingkhlad kynsan jong u Diogo Jota. Ha kaba ki la ong ba tang ha ki bnai kiba la dep ha kata ka UEFA Nations League u dang ïalehkai na ka Portugal, hynrei kumno mynta u la da khlad kynsan kynsan. Kumta kyndit ka pyrthei thret. Ka UEFA, ka association jong ka football hapoh Europe ruh, ka la pyni ïa ka jingsngewdiaw bad ka la pynlong ïa ka jingsngap jar ruh ha ka jingïalehkai football jong ki kynthei hapoh Europe kum shi bynta ban pyni burom ïa u Diogo Jota. U coach barim jong ka club Liverpool, u Jurgen Klopp, u la ong ba ma u ruh um sngew lah ngeit halor kane ka jingkhlad kynsan jong u Jota. Ba u la ong ba u Jota u dei u player uba biang bha, ba u dei artat u kpa uba biang bha. Ha ka por 3 baje mynstep, ka jingjia accident ka la jia ha kaba ïadei bad kane ka jingïap jong u Jota. Ha kaba ha kata ka kali ka Lamborghini la shong u Jota bad u para jong u, uta u Andre Silva. Bad kine baroh ar ki don ïa kata ka jingthmu ban leit phai noh shapoh England da kaba ki leit tbeh ïa ka lieng kaba mih napoh Santander, kata hapoh ka ri Spain, bad leit shapoh England. U Jota kumban shu ong ba man ki por u ju leit beit da ki lieng suiñ, hynrei ha kane ka sien pat um banse u hap ban ïaid da ka lieng. Naba u dang shu dep leh surgery ïa u klong snam bad kumta um long ban her na jrong suiñ. Te kumta ha kata ka jingtbeh jong u Jota ïa kata ka lieng napoh Santander, ka kali jong u ha shiteng lynti ka la pait ka taïar bad ka kali ka la ïaid out of control bad ka kali ka la tyrrah ïa u maw uba don hapoh surok. Bad kumta kata ka kali Lamborghini jong u Jota ka la prap phum bad u Jota ha ryngkat u para jong u Andre ki la khlad ha shen. Ka pyrthei hi baroh kawei bad khamtam ki ri hapoh Europe ki la pyni lut ïa ka jingsngewlem ha kaba ïadei bad kane ka jingkhlad kyndit jong u Diogo Jota.